Menteri Rangba Kejela Konrad Kesang ma ula pendram jur ya ke jingkran kentho jong National Secretary Berim ke BJP bat he RSS usunil diodhar persya ya ke niam Kristan bat ong baka sorkar kala shim ya ke senjam persya ya uni ubriu bat ka an kan le ke badan kam nilatip ya ke ni bat la shim ya ke senjam ke badan kam usembut Menteri Rangba ulatip ya ke ni ong Konrad uno ubriu shimet khamtam kiriu ngai Kristan da shisha kin bitar ya ki jingkren kentho ki bakum kini Konrad ula kentu ban shim ya ki sinjam ban tek lakam da kaboong kum ki Kristan ngidon ya ki jinge ha ka jingyamam ngam ong pat ba ngidei ban klet Henry ngam kwa ya nu ban le ai na kaliang jongi ngin shim ya ki sinjam na kaliang ka sorkar ling ba ka an Chief Minister ula shim ya kani ke jingkren kentho jong udiodhar kum ke jing persyang ban penpat penpra ya ka imlang sa lang na kabaong uni ubriu udei ban penbet ne ban panmap na ki patba ka jela ngimla satya ban priang ya kani ke jingkren penshit bat ka sorkar kar sa shim ya ki sinjam ban pentikna bangim dei ban island ya kum kini ki jat jingkren ngila Krishan ya baro ki jai benriu ya baro ki jingai nyam bat baro ki benta jong ka imlang salang ula ong da ka bakedau halor ki sinjam bala shim ha ka bai dei bat ki jingai nyam tenrai